Ulale skul kuma julong man kasngi ban pule ban lekai baki prolog kar baki kimi kikpa kidang apu hayeng ban on wan pai na skul henrei kata kasngi ka kelalong kasngi ka bakat do jungu umdan mono balawan modor ba ka skul ka badai ka jaka ka jingyada henrei ka kelalong ka jaka pyniap. Kublaya pi baroh shaka channel jonga ka Khasi crime talks bat menta kasngi nya kran chapanga case Jong U Pradyuman Thakur. Hakasip jong ka pratere gunai lar aja ka nyau ubarun Chandra Thakur ulalet bo skol ki khon Jong U Pradyuman ubahnyau snem par ka vidhi ka kawei snem shaka Ryan International School ka badan ha Gurugram Haryana. Thakur ulaong ulalet bo yaki hakamat school gate hakapor nyau san beje min step bat hakapor pra beje pra minute Katu kat ni khynnah skul kila pentip syaki skul staff ba U Pradyuman ula place nam na ryndang bad ula thia hakamat toilet kabadan hajan ka classroom Jong U. Ki staff kila ong yu bus conductor U Ashok Kumar ba unya rap lem yaki ban leket U Pradyuman da ka kali Jong U wei na kynnoh hikai syaka hospital kabadan habat syapur. Bat na kata ka hospital U Pradyuman ula sya transfer no syaka Artemis Hospital kabadan ha Gurugram bat lapib na ba ulayap no haba ula poi hangta. Kakemiu kepa U Pradyuman U barun marka Jyoti Thakur kilayo jingtip na ka skul hadin bik lalap U ha toilet hakapor pra shipawa min step bat la pawan yaki Shah kata ka hospital ki la ong ba ka skul ki klempen tip yaki shapang kata ka chingmen saw jong khon Jong U bat ki klempen tip ru Shah ki pulet tat haduk ba maki hi ki haban pentip dalade bun spa angut ki bre kilawan Shah kata ka jingjia len yam khatdo Jong Pradyuman ubala Shah thang da ka jingjia da jong ki pulet ha Gurugram ka Haryana State Police kala yo jingtip na ki kimi ki pa Jong Pradyuman shapang gani ka jingjia bat kila poi ha skul ha kapor kawei shiteng min step ha kajo kasni ki pulit kila ong hakilat pathai khubor ba kila lap ya katari balabit akasnam na kata kajaka basyam ya U Pradyuman ka kinhon forensics jong ki pulit kalak ni bniah ya kata kajaka balalum ki sakhi sebut kenthop ki fingerprints na kate kajaka ka CCTV footage ka balayo na ka hallway hajan kajaka baja kata ka jingjia lapen I ba U Pradyuman ulapar sabar na kata ka washroom kat bakasnam ka to na ka ryndang ka Jong U henry ula klem no ha ka hallway ki pulit kilabat balatokit ya ki shipongut ki brio bat kilayu ya ki daksnam ha ka shirt Jong U Ashok Kumar U bus conductor U bala ai jingyara banra U Pradyuman Shah ka hospital kawei ka video balaring da uwe sakhi kalapin baki bor skul kilakir pat U Ashok Kumar ba un ai jingyara plem ban pynkhih ya U Pradyuman banra Shah hospital U Ashok ula syakem na ki pulit ka harinya hakapok har beche min step hakajok kasni halor ka jing pyniap U Deputy Commissioner of Police U Sumit Kumar ula ong ba U Ashok ulawan poiringkat pat ka school bus hakapor Nyau san po min step barula lech Shah ka washroom ha ka ground floor jong ka school ka ba ju pendan kam pat pa da ki nong tray bat ki khynnah skul kat kum ka jing ong jong ki bulet U Kumar ulara ya kawei katari ka ba ulalap na ka bus toolkit baula lech ka washroom pensat ya katari shwa banra shayeng wan pendan kam hi haba U Pradyuman ularung Shah ka washroom ki bulet kila kynnoh ba U Ashok ula persang menlebi jat U henry haba ula yeng persha U Kumar ula persang ban pyniap U da katari ka balasa no hakate ka jaka ki pulit ka Haryana kilo ong ru ha ka baningkong ha ka ying bishar Gurugram ba kilanget badan uwe pat nongshah kynnoh bat bala persang ban penthot ya ka crime scene henry kani ka jing ong kalaya pher bat ka jing ong jong uwe he pulit U bala ong hakilat pathai kubor tang U Ashok U bala pyniap ya U Pradyuman umdon uwe pat U badan ta ki pulit kila kynnoh ru ba U Ashok ula playa ka jing pyniap ka ba udang don ha ka jing ya da jong ki pulit ka jing kam ya U Ashok Kumar kalapen kendo ya shibun ki jing atatin ba jing snokya na ki patba kenthop ru na ka long yeng Jong U Pradyuman Thakur ka keme Jong U Pradyuman kala ong hadien ba kalanget ba U bus conductor la shupen rem bakla U Suraf Raghav U bus driver U batre Ryan International School ha kajo ka bus ka ba U Ashok U kandak ula ong hadien ba ya U lapen por da ki pulit ka Gurugram ban ong ba katari ka balap ha kata ka jaka ka jing pyniap ka day na ka bus toolkit
Bagi doktor kilapin shisha ba umton kanu kecimle bijat hadin bala eksamen ya kamet jong Pradyuman Thakur. Uwei par usakhi u harpil sing u batre hakate campus jong kate skul. U balong uwei na ginongwan u baningkong ban lap ya u Pradyuman Thakur hakate toilet. Ula ong ba umshim layu iya kanu katak snam haki jahan jong Ashok Kumar Shah ba unyarap ya u Pradyuman ban Shah Hospital. Ba ula ong rubaya u Ashok ula Shah bat Shah penbor haki polet ban pla ba uday unong pyniap. U Ashok ula penpau ba ulong ba lului bat u klemshim lale ya kate ke jing pyniap. Hadin kata ula ong ba ya u la Shah pensidom haki polet jong ke Haryana kat ba udang don haka jingya da jongki. Bat ula pla ba ke jing pensidom kan membeteng syuk. U Ashok Kumar ula ong ba ya u la Shah kentat pam arsngi bat Shah syo pun sien haki polet. Haka khasan tarik unai lor ajar khat nyau ya kani ke case la IT Shah ka CBI ka jingtohkit kari. Hadin bagi kimik pa jong Pradyuman kilakir pat ya ka sarkar jela bat ya ka Supreme Court jong ka India. Ka CBI kala shimti ya ki bre balakem na ki polet ka Haryana kenthop ya u Ashok bat kelas dang biang ya ka jingtohkit. Haka henyo tarik unai wing arajar khat nyau ka CBI kalakem yo we usamla skul ubasham lapun pau kreteng halor ka jing pyniap jong Pradyuman Thakur. Hadin kata ka CBI kalapun khoj ya u Ashok Kumar na kanu ka jing don benta haka te ka jing pyniap. Hadin kani haka arpo ar tarik unai wing arajar khat nyau ya u Ashok la I bail da ka district court Gurugram. Bat haka arpo pra tarik u rempang jong u arajar khat pra u Ashok ula Shah penlait na baroh ki jing kynnoh bayade ba ka jing pyniap jong Pradyuman Thakur da ka special court. Haka por bayu Ashok lakem ka bar association jong ki lawyer ha Gurugram kila shim ya karai baki dukhot jong ka kinum ai jingya da ya u Ashok halor kate ka jing kynnoh pyniap yo Pradyuman. Henry Hadin bayu ula Shah pelat bail balap penkhoj da ka CBI ka bar association kalaweng no ya kate karai. Ha ukla lingkod araja arpwe sangut ki polet jong ka Gurugram police kila Shah po charge da ka CBI halor ka jingthok bat jing pendram bakla yu Ashok Kumar. Hadin unai wing araja arpwe kite ki polet kimpat syakem halor kite ki charge. Kalonging jong Pradyuman Thakur kila kerpat ya ka CBI bakin toket ru ya ki jingdon benta pa la bandon ki wei pat ki khynnah skul ha ka jing pyniap jong Pradyuman. Namar bakila yo jingte bakatu ka ni khynnah skul ba he hakate ka skul kila di kiat haka jingya don lang jogi khynnah red bat kila berngam yi khynnah bakam red ban khynnah ki ban pentep shaki bor skul. Ka CBI kala bishar bniah ru ya ka CCTV footage na ka chaka baca ka jingjia balala bala pa badan ki khynnah skul ki ba pau haka footage laj na stang ya u Pradyuman Thakur. Ka CBI kala tre ringkat bat ki bor penyat skul ban itu ya kite ki khynnah bat hadin kila tohkit ya ki. Ka sakhi sabut forensics kala bishar biang da ka CBI balala ba umdon kanu ka sakhi ba pynkhih ba u Ashok Kumar u bus conductor u bala syakem da ki polet ka Haryana udon benta ha ka jing pyniap. Ka jingtohkit forensics jong ka CBI kalala bru badan ki dak snam ha ka met jong Pradyuman ki ba omdan jingya dei bat ka snam jong u. Ha ka nyo tarik unai wing arjar khat nyo ka CBI kalakem yu wei u khynnah skul u ba class 11 u badang ka snem karta na Ryan International School halor ka jing pyniap ya u Pradyuman. Uteu khynnah skul ulong uwei na ki bre u baningkong uban poi hakate ka caka baca ka jingjia. Bat uderu uwei u bala pentip shaki bor skul bodon uwei u khynnah u bala mensau. Ki pulit ka Haryana kila ong hadin warla kila tohkit ya uteu khynnah kum usakhi mar hadin ka jing pyniap henry hakate ka por kimshim la muddur nilap kanu ka sakhi ba pynkhih ba udei u pyniap ya u Pradyuman Thakur. Hadin bala kem ya uteu khynnah ka Juvenile Justice Board ka kenhon jong ka kylla ka bala sing hapo ka Juvenile Justice Act ban rai ba khynnah ba syakem de ban bishar kum ki khynnah ne kum ki bala he kala aya ka jingbit ya ka CBI ban tohkit ya uteu khynnah. Kat kum ki CCTV footage ka CBI kala tohkit ya uteu khynnah namar bala yo i u ba ulami na ka toilet hapor baca ka te ka jingjia. Hadin ka jing syakem ka CBI kala yalam biang ya uteu khynnah sya ka skul ban pynkhih kumno ula pyniap ya u lani recreate the scene of crime. Ka CBI kalau ong bakilala ban shisha bakatari ka balap na kate ka toilet kade ka bala thet hi de uniu khynnah na ka local market katu ka nisgi shwa ka jingjia. Ka CBI kala pentep ru ha ka juvenile court ha Gurugram
Baha kapor bala tokit yute ukna ula playa kacing pyniap Yu Pradyuman Thakur hakajing don lang jong kaba jong u ki sakhi patba balai lot but u juvenile welfare officer ka CBI kalau ong ba ute ukna shim na le ba haka puli puthi ka jong u ba uklamla bantho ya ka exam ka balabo hakaju kasni beja kacing pyniap bala ong ru ba udang don slightly ki exam shu but ka parent teacher meeting ka balabo hakate katayo katkum kacing ong jong ka CBI ginget ba ute ukna ula pyniap Yu Pradyuman Thakur ban pynsahngeh ne pynsahngeh ya ki exam ba de ka parent teacher meeting ha ka school we head officer jong ka CBI ula ong hakilat pathai khubor ba ute ukna ulangit ba kate ka jingjia ka ba pynkhih win kan pinbor ya ka school pan khang no katu kan nisngi ne ban pinmi jingklumar ban pynsahngeh ya ka exam ne ka parent teacher meeting ka CBI kala ong ba ha ka ba ningkong kilangit ba ya ka jingjit Yu Pradyuman kalong ka ba jaring khat hadian kata uteu khana ulo ong ka juvenile justice board bau ithu Yu Pradyuman number baki julet ya ka jo ka music class hendre ki kimi ki pa jo uteu khana kila kynnoh hadian ba ya u la sha shitom da ka CBI ban pinbor yu u ban phla ya ka jing pyniap ka baki ong bakalong ka babakla hadian ka jing pyniap jo Pradyuman Thakur ki kimi ki pa jo bon go ki khana school kila file ka ejahar ya ki bullet da ka kynnoh ba ka school kala le bam shimkhia ba kila kdo kerpang ya ka boundary wall ne ka fencing ka bodon hakate ka school ba ka khalem ka bala aila di ki bre bandrung chapo ka phalau school badru ya bon teli ki CCTV ha ka school ki ba khlem trekam ka bala lam shaka jingkem ya ka to kat ne ngot ki officer school ban rai kumnu ka jing ya khun an kan ya chakmat ka juvenile justice board kala seng ya kawei ka committee ka ba khnthop ya psychologist na ka pandit bhagwat dayal sharma postgraduate institute of medical sciences rotak ban aya ka jingmut pajba shaphang uniu khna pamshim la pan pau kerteng ubasha kynnoh haka kawei tarik unai wing arjar khan nyau ya ute khna labo haka juvenile home panle eki observation katkum ka hukum jong ka juvenile code Gurugram ka juvenile justice board kade ka badan ka jingkit khli panrai ye ute khna deban bishar ye u kumu bre u bala he ne kum u khna lada bishar ye u kumu khna katkum ka juvenile justice act aljar khatsan ye u laban pha tang shaka correctional facility jong ki samla hakaba unsa hadokarta arpwis nam hadian kata la ban pha ye u shaka phatok man pindap ya ka jing pinchitom henry lada bishar ye u kumu breu bala he unsha bishar katkum ki kendon jongka Indian Penal Act IPC bat ka Code of Criminal Procedure hadian malak pendap ya ka mental but physical observation jong uteu khna ka juvenile justice board kalapin bana ha ka arphotarik uno pra arajar khat hinyo ba udi benshim kum breu bala he bat bansha ya ka trial ka papat ba haying bishar House nam arja khat pra ka Punjab and Haryana High Court class nab ya ka appeal persha ya ka rai jong ka JGB ka Juvenile Justice Board ban bishar ya ute khna kum ubreu bala he ka High Court kala pha byang ya ka kam sha ka JGB ban bishar byang kawei pat ka appeal la file sha ka Supreme Court ka bala ai hukum mynsiem no ya baroh ki jingjia ka bayade ba ka case tat hadu bakan raya ka jingkylli ba ya ute khna dewan bishar kum khna ne kum ubreu bala he hadian unai wing arjar arpuwe ka trial kampat sedang namar ka Supreme Court kampat benmi ya karai hakani ka benta ha urisau arjar arpuar ka Supreme Court kala ay ka interim bill ya ute nongshah kynnoh bam lapin pau kerteng te tangkat tahi kani ka de ka case Yu Pradyuman Thakur balada phi snutenat ya ka video jonga like but subscribe sha ka channel jonga bat ngan i biang ya phi hakawi kapor